Ngapriang singaw bahay pi sen siya ka YouTube channel. Ngay scam pi kiba ngap at kiba skor. Oblain kor kuya pi iway. Kat komba ngala pension rim yan ka subjek ka jonga na uya na ga gospel uyanis kal nong ba ar kat khot ka hinriu. Ngay oblain kor kuya pi kat banginang puli ya ka subjek tungin pedam gi kle ha ga jingdwai. Ko pa jingi ubah beneng. Long ba khoi ka kerteng jome atrai. Peran kami nga usyakri jongme haganing ke kenta atrai. Kat bangan ya sam ya kubor jongme sya upai lang jongme atrai ubas ngap ubas syakor ya kalamba kan ke YouTube channel atrai. Kana makin yo jingkerku, kana makin yo jing hikai atrai. Kana makin yo mensim lamba kan ke kubor atrai. Ngadua atrai pendan kami haganing kenta. Akti Jesus Christ ngapan. Amen. Kogi para bergihman jonga hagar ke kenta ngadon ka subjek na kabenta ka jong pi ka wen ka subjek kumbala pension rim na gospel uyanis kalong baar hadu kat khot ka bahinreu ka jia ka kamba habadon ki kra ka wen ka kamba ka jia ka wen ka kamba ka benong kong tam ka ba jisu ulale bala bu record hapo ka bible ka ba jisu urang ya ha ka ministry jong u ban le ka ba blay ula pai u ban le but ka ba jia han ka jinge to kana ka wen ka kamba ha ka wen ka long ying ka bala penlong ka jingkawa syongkurim ong ka bible ha ka shnong ha kana galilaya ka ba jia ka long ying ka ne ka long ying kala khot sngo bha shibon ki brio but kumju kala khot sngo bha ye ki bahayeng hasem jong jisu but kumju kala khot sngo bha ye ki sanran jong jisu ba ka ba jia han ka jinge to kana ka bible ka ong haba ka wan kala lut ka ne ka ying kala don hapdeng ka jingklor mar ka ba kraw tam bar ka ba ab ya ka long ying dei satang ka jing le ran bar ka jing ja brom namar ba kam la ban pendap ya ka jing don kam jong upat ba ubabon laban ong bakin nong tray kila shuya pasio jar bakila shuya pe iway ka ka ban jia ha ka ta ka por bar kumju laban ong ba us nong shin shar jong ni jing khawai shong krim ula sha yo ngan namar ba ka jing kit khle ka dai ha u andre ai ngo ya uble habadon u jisu kamju jia ka jing sungsi bar kamju jia ka jing le rain bar kamju jia ka jing ja buram are ka ba kham sngo tenat ngan ong yepi ko ki para bar ki men jonga habo jisu yo jaka bandon ha ka yeng ka sem jong pi ken mau ye kani bat ngej ye kani kamla ban jia ka jing sungsi kamla ban jia ka jing ja buram ha ka yeng ka jong pi ko ki para ki men jonga ka khubor long ba sngo tenat na ga banta ka jonga jong pi bar ka bible ka ong ka mari ka kami jong Jesus Christ marsin tip bam don wan shu ka ban up ha ka ta ka po de satang jing ja buram kum ta wood kala le show Jesus Christ kum ta wood kala le show Jesus Christ na mar ba ka tip ba de tang Jesus ubala ban yarap ya ka long ying de tang Jesus ubala ban pelai ya ka long ying na ka jing ja buram ba de tang mo ubala ban le Nagabanta jongka shisharu kala ya thu how try ba om don one shoe on the Bible. But shishala da pis ngoto ko ki para pa himman jonga lambaga ni ka kubor ka we ka kubor na kabanta jongi ka long la da pia don lang bar kita ki briu ka badon yo Jesus Christ. Ki briu ka bas ngoto u Jesus kan no ka jing im jong pingan ong kan kala da kong we. What happening ba pi ya shemi ka jing ya ka jing klor mar ha ka jing im jong pi. What ada pi shem ha ka jing im jong pi ha ka jing bakala ka jing im jong pi kine ki briu kini alam ya pi shabadon u Jesus Christ bar u Jesus on ya rap bar un penkela ya ka jing im jong pi bar u Jesus on ya rap un pentengan ya pi ha pedeng ka jing thang ka men sem jong pi bar u Jesus ula ban le na ka benta ka jing im ka jing klor mar ka jing im ka jong pi amen. Kabas ngau tenat tam ka long bahaswa ban jia ka kamba u jisu u yo ibadan henriu tili ki kheu kra ki badan syakendong ong ka Bible ki ba don syakendong ba ki bala bu khnang ka ba kham kendong ong ka Bible namar ba ki ne ki kra ki dei ki bala syupon kam om da ki traying rela pedon kam tang na ka benta ban pendap ban yo sai kejat sai kti ki nong ya le niam jong ki jiu ban le ya ka niam ka rukom ong ka Bible are ha ga wai pat ka kenten la abang makim dai ki khio ki bada khoi la ni ki khio ki bala sha ni okor la ni la sha burom ya ki hare la bu ya ki syakendong bala bu ya ki tang na ka benta ban sai kejat sakti om ya ka ban ya bam ya di hare ka sai kejat na ka benta ki nong le niam le rukom ong ka Bible bar ka long ka bas ngau bang hadu kata ya ka jinglong ka jong ublai u jong ni ba u jisu ha ba umut ban le ya kamba yo ishwa yiki kra ki basuda shatai syakendong ba ki kra ki bementoy ki kra ki bem shem la niokor ki ba la kalat ha ka jing khawai shong kurim ki kra ki ba jabo
kiba syakendong kiba pai kloi kiba syu the ya kaban sai kejat sakti kan mau ku kipara ku menjonga kata kadai kedur kejong ublai haba ujit yang abad yapi ha kata ka jingkhawai syongkurim ujisu jet kiok siar ne rupa ki kurik siar ki kio ki dabor ki baremdor tre nabar ba kita kidap daki aka shibon daki aka uang baik pendap daka hakitai ki kio kra mau uang pendap dakitai ki daka hakitai ki kra mau bat ki Nongkren kila ko ngu yo jisu bat ka jingshisha ka Kambah bat kata ka kala kelawan on ka Bible haba di Nongkren ulayaro bat ulayaro yo try wong yaro yo try nama baka wan ka baudi kalong shisha ka wan ka babang ngamla ban mundur hadok kat no ka bang kata ka wan abang ampat juyo di ya kum kata ka wan tarai don ka wan ka babang hadok menta kum kata ka wan ya ka ba ujisu ulale ka Kambah ublai ukwa knang kumta yang abat yapi baladangi kwah shisha baka jingim jong ikan long ka jingkerku shakiwe kan dai ka jingkerku yakiwe utrai upendon kambaj daka original kwah bangin lethet daka wan dane daka so ada kwah ka tohi ka jinglong jingim ka bala ai hanga bat hapi ka tohi ka jingim ka ba kwah ban pendon kam khnang ba pinom sngo sarong ada ba pin pen kraw yau habara ka hau an pen kelawan pikan mau kawen ka jingye tok kana u David haba umut ban lej pen yap ya u Goliath ula kum bakla ba ukop ya ka sut sipai jang u Sol reka e ka bajia hak ta ka por umla ya shu hak ta ula sngo tho bat uloj no ya ka bat ulej bej kum ba dei ban lej reka kubor ya piru ko ki paralok jonga piru balai ngin lej pong ya ki duplicate ki babon are balai ngim tiba ublai ko aban pendon kam yangi da ka originality ka jongi hi wat le shem ya ka jongki we ya ban syakri ya ublai walai pendap da ka eka bala walai pendap da ka eka bala de klek la de ready lupa are yeng man syakri ya utrai da ka dok no jong pi baro shem ya ka ktin jo tap ya ka ha ka jing im jo pi pendon kam ya ka ba pin yo bat pin la shisha bat yat bat ublai haka jing im jong pi ko ki paralok bas ngap bat ki basyak skor gani kubor pe hang ni ngala abang ong baki kra ki bementoy ublai ukwa ban pen pau ya ka Kambah kat no ka jing im ka jonga ka jong pi kum ki kra ki bom don ngi pai kloi ngi mong ngi or bat ngi syak niu ben bat ngi syak ban ben haka pop haka perthai bat ha usoitan bat ngi syak kena ngi syak niu pok bat don ubakan mau yangi don ubayo iru hadokat nong yele haka jingim gejongi don ubatip don ubas ngotho yangi don ubala ban bata yangi ngi long marway ngi sngo kordit haka jingim jogi handai ko ki para lok jonga ki bas ngap yani ka kubor ngawan hang ne ka ban aiman sem yapi dakane ka kubor ngawan hang ne ban aiman sem yapi dakane ka kubor pitip lada don ubakan mau yapi lada don ubakan mau shu yapi kan mau dang don uwei ubakan mau nak benta jong pi lada don ubayo i ya pi dang don uwei ubayo i ya pi lada don ubayo i ya gijing ag ba pi syam gijing jong ha gijing im jong pi kan mau dang don uwei ubayo i nak benta jong pi lada don ubas ngo tho ya pi kan mau dang don uwei ubala ban ngo tho lut ya pi lada don ubak khin kor shu ya pi kan mau hakmat ublai pilong koror palat ha gijing im kabadon kam kadai pentali bat pen sudano ialah kajing ai tino ha utrai naduk menta yeng bat kan terlut ya kajing sarong ya ka pop ya kajing sngola ya kajing snobiang ya ka burong briu bat baro ya kajing kuslai ya kajing snosi ya kajing pang jingkrau baro bat ya kajing snobha perthai bat ya kajing imbom dei bomlong kan ter bat pen sudalut baro Berat nak hau Jesus Christ. Dua shisha hau try ngan ong epiko ki para lok jonga. Dua shisha hau try pin yo shisha ba pinom sa haju oblai unwan un pendap happy. Daka ka ba pim ju kmi lenti. Haga jing im jopi. Lara shisha pinot ban penteli lut. Bat ban suda bat ban wan I not show Jesus Christ. O Jesus Christ un penbang ya ka jing im jopi. O Jesus Christ un pendon kam ya ka jing im jopi. Wala ka perthai kam nio kor ya ka are hakmat jong oblai pilong kiba don dor bat kiba syak nio kor hakmat jong oblai u e pi oblai u ap ya ka jubab na pi hato pin wan syak oblai bo oblai lek ka Kambah nak bentar jong pi nak bentar ko buram jong oblai to oblai kor khu yang ni amen.